Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. UMDC jong ka Mauhati constituency uba Charles Marngar haka arpu pratrek ubnai jemmang arjar arpo ulalit pensngau syaka office jong director jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited halor ka jingmyo boarding jong ki Sanpot League snong ki bahab hapo ka Mauhati constituency mentala sitio kenti haka jingye kren bat ki nong thok khubor hadin ka jingye kendu yo director jong ka MEPDCL uba Charles ulayato ba ula persyang banwat ya ka daw Batla Shem bakadai namar ke jingbom dan nong trei hapo ka office jong ka subdivision kabadan ha umsning wat hadin bala de play paj ba mentala arsnem siteng shushu ulayatu bahagani ka office trei kam hadu menta udan tang uwei USDO klem gi junior engineer bat ki wei pat ginong trei ban pentulun ya ka jing syakri syaki paj ba Jengwan ka jonga ni kalong bani kundu yo director jong ka distribution jong ka ni ke MEPDCL hani lam jing syai Kadau ba ka jingwan hang ni kadai namta ka jing e ka jong pai ba. Ka baneng kong ki hadin manglay sngowi ka jing ut ka jing nam jong pai ba. Mantaru si tayom dan lai. Haki area Mauhati ka jong e. Sha du susne dan tetya. Dia bangawat e ka daw ngam lam ka e ka daw. Bat ne ka sngi ngalay kren bat ki engineer ki SDO jong ka office hak ti hamuyam. Jadi manglay kren ka jing e ka bang ngidon ka dei ka ni. Pi ka banengkong kadai namta ka subdivision kabadan hamsning kani ka subdivision mentala de ban pli ka kaladon ka office halat jiro regi bas ngosi kalong ba hadu mentau don tangwei u staff bat utau de SDO mdan junior engineer mdan office staff bat ka babot nang ta bat de haum siang ni sai don wei lineman ndai kumbalong mentahi yo jing tep ka bat kikna ba ni lineman layap na du snem arjar sifo andai hadu mentam pat pa breu kumuni ki ja kalong ki bosmosi bat kani ka bu jing e ki pai ba ka jongi bat sakawai pat de kadon ka substation ka jongi ham salai bat kani ka substation ham salai pi barbor ki saidan arnut ki laiman tu andai kumbalong mentau we rumdan te kala long sisa ka jing e ka bakrau ngalai kren bat u ii hang te hapo dam sai umyam Nagaliang jong u ong kalong ka ba yang ina marba. Hadu mata ngiduna kaman power. Tedi na kita kadaw ngala ekran yo engineer but ngala kali ung habay de bagani kijing e pinle kumno. Nagaliang jong pipil ai ne kijing talk show director. But nagaliang jong u ong ngala de ban pa kijing talk show director but mantaka singi ngala ikendo yo director ba Samuel Dingdo. But hadin kijing kendo jong i ngala pensisa ba kijing talk no engineer kala pa ni nam ta gini kijing e. Bat kumta na kaliang jonga ngawan hang ni ban kerpat ye director min so bahavan le kloy kerbala bat ka assurance ka bai ai kani kani kesni tolong ba in pa kloy kani ka proposal nomor hadu menta impat pa kani ka proposal CMD dan ngai scam ba kumala kerpat ai director jong ni distribution ka jongi ngai scam mana kaliang jong iru kloy kat bala in pa ka proposal CMD But kalau ikat bala hikin pa kin penbiang no yaki junior engineer ki staff ang te po musling subdivision but ban pa breu no the way pat haga jaka jong way lineman bala flat hapo umsiang mentala kendai snam but saka wiru ban penbiang yaki staff hang te hom salai station pi gane gade gejing e balai namar ba kumbolong menta kalat jongi senong kondong kalib bai ndai ki bapli ki nong kondong jongi ki haban siu pat ki belai Kani kadai gajing e ka bakrau bat sakawai gajing e ka bangi don manta kalong ba idon gini ki community quarantine center kalong gajing e ka bakrau nalor bangi bu e ki school haki yeng dor ba ka electricity kam dan kani kadai gajing e ka bakrau nam ta jong ki pai ba nong snong jong ka Mauhati konsensi barok kawai de kum tanga wan hang ne ban kerpat ban ada kerpat jorhi ba kalau ikat balahi nakaliang jong udai doktor un penstet ye kene ka kam Amar kumbalong mentang itu ipi ladon ke jinge phone lagi senjuk jong kirang basnong bat kumta terder. Bat lese ladana kaliang jong keneka MEPDCL. Bat nakaliang jong director nakaliang jong CMD ki jongi. Kimle kloi kene kam lese. Kandon ke jinge ki akathan ke jongi namar ba kumbalong mentang pai ba ula jenjar palat. Ila sanyon ben palat akathan ke jongi kumta da ke jingkit kli kum wei na kinang mi kmat ngawan hang ni da kamat sim jong ke jingkit kli bat penbit penbiang jindon kam namar ba ni klem sim ai
Isi udah kepisah. Kila bun teligi senong. Kasurok sning jakirut hi. Kemot tang gini gisnong gibak hamjan sam sning. Kini kidang kambiang galai. Hendra inda filaya i samawati ter seduk siang elektrik sti kambiang su. Tingi kam dai tang hakan ke area jong kamawati area seduk siang. Reu malos nai area jong iru. Ibun hi gijeng ya. Tikum tahan rei ke bah khmat ke bangawan mantahi ke dai nam ta kini ke bangla mention ifi. Bagi bah khmat ke badon kam ke bah kirki ke bangi de ban le. Nga klam ai ke no por ban bu por yeki ban le ini ke kam. Hendrai nakaliang ka jong ai an pek thu kan. Pi kam dai ke kam ke bae nakaliang jong kani ke office ban penbiang ki staff. Mentah ke perthai mentah baro ngikut bangi kerduk kam. Hendrai ubriu layap sementara kena senam kimpat bujeli empat tap kam ya no. Lelse kimpat ha ino tingi cakah. Te nakaliang ka jong ngan nembu kono por hendrai ngala ong iki kloi kepala balada ka simpor pelat tengi hapan seban berkat kumpai.